khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nonglum pisa ïa ki bus kiba wan ïeng ha Interstate Bus Terminal kaba don ha Mawïong u la hap shong satar wat la ki bus kim wan ïeng shuh naduh ba la shna ïa ka jingkieng Umiam. Une u nongap bai bus u la ïathuh ba namar ba u la trei ïa kane ka kam la slem, um nang shuh ban leit bylla, hynrei u hap ban shong satar ban shim ba ïeng kali lada dei kiba heh ne kiba rit. Kum ban shu pynkynmaw, ki bus kim shym la wan ïeng shuh sha ISBT naduh ba la shna ïa ka jingkieng Umiam, kaba la ktah ïa kiba ap bai ïeng kali bad ïa kiba shong dukan. Hadien ba la dep shna ïa ka jingkieng ha kine ki bnai ba la dep, la pyllait tang ki kali rit, katba ïa ki bus bad ki trok ki dang khang. Kaba ktah bha ka dei ïa ki dukan, namar ki la im ha kane ka kam man ka sngi, hynrei mynta ki don kiba shong ïing bad ki don kiba leit bylla shawei. Ki dukan ha ISBT ki don hapoh 30 tylli, tangba kiba ju shong ki don hapoh hynñiew tylli, hynrei mynta kine ruh ki la hap khang noh. Nga parking ba kali ki mih rung pat te long nga long shongkai. Naduh mynno phi la ong ba phi la shongkai kumne? Ni naduh ba ïoh ka jingkieng dam ngin. Te por la shna jingkieng dam ni ki dang pyllait mynta ki mih pyllait tang mynta tang Southern ki pyllait kali. Nang ki kali heh ruh mynta kum ki bus, ha bus ri kasi jong ngi, kum ka bus bhoi ruh, tau kham heh. Ban rung na jingkieng dam kim lait. Sa ka night super phi ka night second ba ta jong ngi wei. Tang ki leh ïu tang kiba poi hangne ISBT? Tang te kali sorkar te kawei kate ka Arunachal Pradesh ke kali bus sorkar de te ruh. Te jingïoh jingmih ngim ïoh te da. Nang shu shong shu ngai shu kubar te jong hap peit peit ka kam jong ma. Te phi kumno phi im pat ha bym don bus, phi kamai kumno, phi ïoh kumno, kumno phi bam? Em kata pat long a bam pra jong ngi ka tlop ba la buh du mynshuwa ba la trei teng long la lang kunai. Ïa kata te bam non te kat bam pat te sorkar kita ki la i ban ïa kren ki me la sorkar. Pat te ma. Nga ka tap te ka sorkar te long ki trai ngi long ki lah ban ïa kren mo. Nga sorkar kam plie ka bus kam shah jingkieng dam ban rung te ka sorkar kan kamai lah ban plie jingkieng dam te kin rung ne kin rung mih ne kali kim lah shuh kali pa ban rung ban mih da. Ngi kine ki dukan ruh ki bun ba kine dukan hangne ki la khang dukan ruh. Baroh la khang dukan da. Naduh tu ba khang jingkieng hi. Hooid, naduh ba khang jingkieng dukan ruh dukan shuh mynta da. Ïa ta da ba ngam lah ban tip da ïa ba mynta ba trai. Lan ïa surok u trai ma don dukan surok te. Ïa te haneng ruh dukan sha dukan ja don. Shu pynkynmaw por ba dang lait ki bus. Ki bun kiba wan ne ki paidbah ne ki passenger ne ki bun kham bun bre. Bun kham bun tang kata ta ba long. Dukan ruh plie baroh eh. Dukan ki plie no. Ndu nu plie thai plie dukan. Ki dukan sha dukan ja no kan. Dukan sha dukan fast food. Em ngi sha ka local ngi ngam dei hok ba ngan khrang ma. Dan ko parking na po tang ba long utu pat ba mynta trei hani im tu ruh. U bla shui long pha peit ïa nga kan. Tang ka jingïoh nga ïoh ma nga marwei ni na ki local ruh. Long ngam ai u. U ong shim me na shim ma nga. Namar ka bai ap phi ne ma. Nga long ka jingshare long kam ïa ban shim ma nga local de mar na po parking ka dei. Ba long u tu um don kan nong lai ka ma nga ma ban peit shim ma me pisa. Te nga pa ka shim ïa pun kamel jong. Dei sa. Bus kam shim ba. Te tang ka bus ïa ba phi shim sa. Tang ki bus cement do bus. Don bus cement wan ta. Em tam don ba em ta da. Em ta naduh ba long tu jingkieng dam hani ko kali rung tang te ka bus sorkar. Te ban shim pisa long mi hap i bus sorkar ya. Hani kali jong ta kum kali jong phi la thoh Government of Meghalaya ruh long im ju shim shu la plat beit. Te ki private ruh shim pisa. Ha shim wai. Te phi mynmiet pat phi don ki phi ap lang ne mynmiet ne tam sngi. Ha tam sngi mynmiet ra don i prok jong nga i sa ne. Oh, ap peit lang ne. Nang lai sanra nang ni ka jaka te jong nga lai kren. Tang kata ba wat da mynta ruh ba ka jingjynjar jong nga. Man la kam kher ngam long ngam lah ta ka daw man sngi nga shu shong satar te satar beit kam suk. Te nga lah ban te kam kher ai bla mano nga lah i ka ruh te ma long dem nu pat. Ha pyrkhat ka met jong ba kam don ka bor ba khlaiñ dem ban se ba ngap. Shah shitom ïa no kam ruh, katba ïoh ka bai Blei. Em ding shooting, em shooting ma. Nga sah shini khynnah dong shini, bai bro bai tu, dong ïa di khynnah shnong suda, paralok. Te hap shnong ïa na? Shini hap Mawïong ni da. Mawïong. Nga shini di ka Lumpyllon, ki ong di ka Lumpyllon. Ka jingbna jong nga de ki bus Tura ki ïeng Shipuluh. Kine ki bus Itanagar, Dimapur, Siliguri, ki don sha te sha poh dam. Shiliang ka jingkieng. Sha tu jan fabricate. Hooid, hooid. Sha tu ïeng ki bus ba. Sha tu pura don ba khrong pisa tu. Don sha tu ruh. Ba khrong tu ma. Mut ki passenger ki hiar tu ki wan ki Shillong la ka lei rit. Hooid, tarai. Ki leit hangne ruh leit sha hi.